U Blei ye fi baro. Nabanda gitu kiba dang perkat ba U Blei ula klet yangi agane kapor sini klam. Ne nabanda kiwe kiba keli jingkeli yangi sheptieng U Blei. Te nabanda jongki ngin pai sha u Isaya nungye tulupa u ongkum no yangi. Isaya sau pukandai katsan gongkum ne. Kalamo kami ban klet ya ikun la jong ibadang buin ne bam la yichu ya ikun bala kha walada kini kin klet ngate ngam klet yepi da lele perkan ngitip teng ki migi pa ki klet ya ki kun de sisa kamjang hangne de ga shapang kami dada Re U Blei ong ngate ngam nam klet ye fi da lele khandri hakmi ngala ruit dak ya ka kyrteng jompa haki slakti jonga parkhan aba Isaya u thoya gane kamsim lalang ka porba U Blei la ai ki manna na beneng kalalong ka porba U Blei la pansitam ye ki bat kila ring mrau yaki sadusya Babylon haka por jonga jinjar ka bapalan Isaya nang ithlupa ulo ong yaki pa jong Blei kini ki kintien te kana lele na banda jongi kini shapanga jingi kikmi ki pa filatep u David aga sam arfonyo record tipo wongumne wat buri yalade nanga wat bread yanga wat iehnoh yanga U Blei nong penim janga lauh pa barka kami jonga kala iehnoh yanga ro menam iehnoh yanga te ka bible ka bata sha ingi sapangane te ko himmen ko para bayet agane ga por jong ga jing pang ga jing stom jing susi jing dog nginam phaisha kti la jong ne kti jong kiwe teng ni tho number jongno hakti jongi mon ne kyrteng but don ki but tatu ya ka met baro ko we ni hak jaga ban kan mau ba kyrteng jongi ki baron hakti jong U Blei ni pai kul mar sharum sare utai singi saya wangi U Blei hi ul ong yanga ba je pingala roidak ak kyrteng jong pa haslakti jonga te aba wan kum kini ki jinjar jing susi ninam pai kulmar chana ru kan mau kyrteng jonga ladon haks lakti jong U Blei aba Jisu la yakandu yau sakius la shong halor bingi se kamor Jisu la khot sakius hiar kloi umdon ba pantip yau kyrteng jong sakius ringa trai Jisu la shupe yakti la jong la yi kyrteng jong udan ha sakti jong to khod yau da kyrteng tau ju Jisu bala khod yau sakius da kyrteng u bala tho kyrteng jong ba jompi sakti jong u kan mau yingi te ninam du jingkermen ninam sngap tang ko bor jong ga jingsung si re nin ha kum kini ki khap nin pai bor sha Blei sha ga tin jong te mata singa ba pi duai lang pule yakane na Isaya but the psalm but nget kene kan kalong shisha but kat ba pi dang pule but pi nget but pi duai ke bala thong nero kansa urlong na banda jumfi kan pulai pi na ga jingtieng jingkusla jingsusi but pinsa I kabor ba thumma jung Blei kan sawan halor jumfi halor ke ing kesin jumfi baru Blei beren bor baro pa baru kun baru man simba koidon kar kuyi